ngam na ban klen ya ki por na chuan ha ka por bangin dang don lang ba i ba le kum ne pi ngai na nga ngam ki chu ha na to ya thu ya ki por ba la le ngam la ban klet ya ki por basuk bak men jong ni ba it menta pi penjaya ki jingi ba shisha ha pi nga thelu ngam poi perkha pi pen long ma jun thon pi klen nhiều con ya ka jingi jong nga ba it ba le kum ne sha to ya thu lem se ha nga yo le se ba in nga le ba la ngam poi phất kan hin ngai no na nga tang si ten po pi kloi ban set kla to ma ba in ya nga la da nga kum le ba kla ban ngai na pi da le le ngam qua bat pi ba in nga qua ban don lang ngam poi perkhan kum ne kanja aku ba in aga jing in jong na pi klai ban set kla haka jing im jong na de ma pi ba kordo ngam poi perkat ya jingi pi pen flor jingi ba shisha happy ngala jingi ba shisha happy bai ngam poi perkat yang api pending aku baik hanga doya tu ki jing shisha happy ngalak le henry pi ka jingi pi aisha weng happy baik ngalak le henry pi